paper lo mentangan bam suki mar kadang sudah bam ja tak kenal kem yuk bam per bang bam ja dengan subam teli kumne pek kawan nga ot suki perlo aku suaya ki snap deh snap suki natang sabam mar bang adang sudah bam ja tengah klem yo bam mene hapar bang bam ja bam no menta su bam kai no hello perlo kulai fi baro ki bapet ya kanega live stream te menta ngan keren atat ngan ko so ki atat kulai fi baro di top fun jonga di baju page bhai video ke jonga te yang so bhai fi baro chakanega live stream ngakrem yo pani video hakini sini namar ba ngadon exam ya dia takadau wait keren ya kawan agak lihat dengan bam pentengan suara uneu sukia you are not like a pig. Yes, I am not a pig. I'm not a pig. I am a man. So tonight, I want to speak some words about the protest in Garo Hills. And keren bila kasih mau namar baki fun jonga bun kita gi kasih. Te nakane ka jonga ngakwa keren. Halor kato ka jing huri hura Garo Hills. Te bun ki kasih jongiru ki ba ya kersan ya ki Garo. Halor kato ka jing dawa jo ki Garo. Ban be no ya ki mender ki bomdei ki nong India ki bomdei ki try jala Meghalaya ki basong hapo Garo Hills te na kalian ga jungaru haka we kalian yaro ya ki parlo Garo namar ba ki protes ban persa ya ki Bengali ya ki khar muslim ki bathu ban wan le dan bor ki bathu ban wan kam try ya ka hok long try jong ki schedule tribe jong ki Garo ki badan hang ne hapo jala Meghalaya tena kalian ka jonga ngayaro ya ki parlo Garo baki protes kumto nrei nga penrem bat ngam kersan pat ya ka jing songsit jong ki khasi jongi om baro nrei kito ki ba songsit ban kersan ban protes lang hakba menin ngalet saselong ngalet don kam sanehu te andang lawan final nehu kemud layan lum sibun ba ki pat ba da ka jingalam jong ki sang halang ki layan lum hang to amat pran tang banyet banyeng tang banyet kijat ru
om lacu hapsu ya tur te kikalilai te om lacu banyak kumta kalah pendu kamai kalah pendu ya ka belagas sini hakato karukom kain namar ka jing protes dung garu kumno ki khasi dung ipat ki kersan ki garu hakato karukom lada ki kersan ya ki garu ki de banle garu hills ken kita kisang mahalang lada ki kersan ki garu ki de banle garu hills ban kersan ban ya protes lang bagi garu persya ya ki khar muslim balai pat ki wan penrem ki kersan penban ki garu hangte hasor selong ha matpran te ka jingle jong ki sang halang ban lum pat ba ang to kalakta ya kayang jong ki pat ba khamtam ya ki driver ki ba kamai jakpo na banyak kali namar tang ban ya breuru om lacu hap syutur kumta nga face mga menin haba ngawan nehu te nakane kadunga ngam yaro ya kato ka jingale jongki sang halang demi hoet nakale kadunga ngam kwa banwan ra ya kajinya kerja bereu hapdeng ki garo bat ki kasi ngaburom ki garo namar mengemangi baru bat garo bat kasi ngidai ki nong meklaya ban ngidai ru ki nong india kumta gide bandon ne kata unity nrei banshu penlong kulmare kino ki protes ban kata ya ki pardo persama jong tena kali kadunga ngam sutenat hakato karkom ken lada kisem halang lada mangi ki kasi kersan ki garo ngimdai ban penki ngimdai ban kersan haki surok khamtam hangte hasor selong hangte matpran ngimdai ban le kumto lada phi kersan ki garo te phide ban le chagaro hills ke ban kersan ban ya join lang ki garo ban protes persya yaki muslim kane ka jingle jong ki khasi jongi te kade ka jing bom perkhatsu yaki pardo persama jong ki basu belah dah kebanyak kali ki basu belah surok namar kato ka jing ya lumpat baang to kato ka jing kersan ki pat garo ha surok matkan kala kata ya ki pardo persama jong ki ba inja dah keba nyak kali dah bakamai hasuro te nakane kajunga ngamyaro ya kato karukom kan terapi penlong kino ki protes pide penlong ha ki madan lane hajaka ba kelut ke namar omdai te ba kato ka isu kade hangne hari kasi jungi kade hagaro hills te kumno pi ya protes pia kersan ki garo hills hangne hari kasi jungi pide banlet kersan hagaro hills hagaro pide banlet tena kalian kajunga ngam sodei ya kato ka jing ya lum pat ba kan namar ngala mat la jong namar menin ngalet sianehu ngawan phainan nehu tang banya tru haptur lakim ha hamat pran tumtana kalian kajunga ngam yaro ya kato ka jingle yung isang halang ban perlum pat ba hang to hamat pran ngai iru hagi sosial media menta kibun kiba kentuk persya ya ka jingle yung isang halang ka kane ka jing wan jong ki khar muslim hagaro hills ngimdai su bandang sofer ngimdai su bandang sofla namar kane kade ka but politik jong ki nong yalam hapo garo hills
namar daka jingdon jong kine ki Bengali ki yo vote bang na kine ki Bengali ha port tebut kumta ki nong elam hagaru kamtam ki badon ha bor ki dakwa ya kine ki khar muslim bakin contest election kamtam hagane ka election MDC jongka Garo Hills Autonomous District Council kane baru kade ka buit politik jong ki noelam Garo ki badon hakabor namar ka jingdon jong ki khar Bangladesh lane ki Bengali kumta kan penkiu ya ka vote jong kine ki noelam Garo ukora sama shalak bha uyo vote bang na kine ki khar muslim lane ki khar Bangladesh kumta ngimde bon sofer halor kane kajingdon ki muslim ha Garo Hills warchane cari kasih jongiru kidang don ki khar bangla ki ba wan bala tangba kajing klan jongi ki pajba khasi pat kajing klan jongi pat kin nomla ban wan kam try etase kidang yang lehi ban wan kam try ban wan urut ban wan le bos ha Garo Hills le haba ki syak de kito ki nongelam Garo ki priang sobha te haba priang sobha te mantapat ja kenu kenram te na kalian kajongaru ngayaru ya kajing slur jong ki parlo Garo baki protes kumto ngimde ban syak ya ki nongwe lewat lada udai uno indieru kamtam ban kontes ya ka election hapo Autonomous District Council ngimde man syak namar karindi kala ai kerpang yangi ki tribal ya ki District Council bangen sensar damangi ki tribal ngimde man syak ki khlajat la ai yangi ya kabor bangen sensar daladehi lengba ki Autonomous District Council bangen pene ya kariti ka dustur kumtala da ailat yau we jad benreu dara nyailat ki bana ba kumta ka dustur jengi kanomne isu ka district council ka dai ban pun scam ka jinglong try ha khanda ka sia ka jingbat ya ka dustur ya ka penrai lajo kumta larangi ailat ki muslim kinwan ra ka dustur muslim kinwan ra ka dustur Bengali te kamlong kababahan ailat ya kibana ba kamtam ha Autonomous District Council ngairo ka jing slur ki parlo Garo nrai ya ka jing leksyong sheet jong ki khasi jongi bat nakali ka jonga ngapenrem bat ngamyaro haba yakhi ha Garo Hills balai phi penlong yakhi lang phi penlong ka jingalang ban blok yaki lentijat ban blok ki kali yaki driver pli kiba indak po ada banyak kali tang ban yakijat dau breuru lajenjar bentur mengamenin ngapoi hang teh matfan te kajingle jongki kasi de halor katoka isu jingi Garo geng nagalenga jonga ngamyaro namarba kalong kemap ki pentut yo pardo parsnama jong ya ka bela kasni ya plingja jong pardo parsnama jong haba ya ki Garo Hills lada ki kersan de le Garo Hills ai men sim ki Garo kersan te ya ki Garo Hills pi penlong ya ki lang ha sor selong hangne hari hasi jungi seno kan lo kamla kan lo saya perkhabha yakini ki kendian ki banga kren sadaya kan mau hapor badon ki jinyaki ki kendrum kenram hakari hasi jungi hato ki Garo ki ya kersan em
kum ka jingja hamukro kum ka jingja langpi hato ki garo ki kersan mengi khasi hoi gidon haga juga jela ide ki nome khlaya nrei ki garo mo ngangkwa ban mara ka dia pher ka nrei dai pakhat hato dadon isu hangne ha ri khasi jungi hato ki garo ki le kumno dai pakhat kata nimde ban suya le songsit ken amar ladangi ya protes ladangi kersan ngide ban kersan da kata karukom bakan nomde ban kata ya upardo persama jong ya kabala kasni jong upardo persama jong kamde ban kata ladang ya kersan ru penlong jingalang hamadan ke kanang makanam thut ya kale kawan jong ki padba ya ka kamai kaji jong ki driver ki ba im jasni da ka ba kamai taksi kamai kali kane kade kajing i ka jonga namar menin nga poi se selong ngawan for exam shanehu kumta hapor bangawan nga yoi hamat fran tang ban yatru omlachu haptur kumto de kam de ka ba bahagen namar kajing khi kade sagaro hills kumno te mengi khasi ngi songsit hadu kato ban kata ru ya ka yang dugi padba ya ka kamai kaji jong ki pardo persama jong de ban let sagaro hills ke dan ban let ajing kersan sagaro hills protes persa ya ki muslim sagaro hills umde syacelo nama radon isu mangi khasi bunsin ki garo ki start ki salak kim ju penpau kanu kajing kersan kum ka jingja hamukro ha langpi kum ka jingja sasyo ki khasi hato ki garo ki kersan ki penpau se kata kajing kersan yang ki khasi da berkat kata haba di penlong gino ki jingalang pide ban penlong hati jaka ki ban nom kata ya ki pardo parasnam lane ki padba ki ba indasni da ka ba bela da ka ba nya kali phimde ban super khatang nakam ta kaji mentoy lade ndai dewan perkhat ru ya kito ki badok bapli ki ba subala hasuro namar radon kino ki isu kino ki jingaki ki badu nong kide ki ba subelas ni wat kito ki bayaki le kito le kidon lakan jong jing temu ndai ki badu nong kide kito ki ba subelas ni radon kanu kajing ki am ki badu nong de bun ki pa ba subelahi subuh la khang khang sinong khamtam la khang lockdown kum to kan kum por corona mano ba dunong hi kipat ba te la don kanu kajing ki kanu ka jingkhang kali kumba ki ong kan jingkhang kali ban la ki ban ya kajang dengan kali kumta kan kata ya kito ki driver kan kata ru ya kito ki nong le tongwan ki ba syom kali te deban perkhat imde ban su songsit ban su kersan kulma ot nakane ka ngaru nga kersan ya ki parlo garo ndrei ban su kersan ban penthut ya kale kawan jong ki khasi jong ki pardo persama jong te kamlong kabade ngam yaro nakale ka jonga ke perkibun ru menta haki sosial media kuma Facebook ha Instagram kila kantho ya kito ki nong kersan ya kito ki nong kersan ya ki garo kito ki ba penong jalang hamot pran kibun ki bala kantho balai don isu sya rehasi odon isu sya garo dong ya ki ban cari kasi
lara yaki sama dan rohoi sa mod kran sa pedang suro kala kata ya kala kawan jongki pajba ya kito kiba indas ni da kaba kamai kali te nakalen ka junga ngam kwa man kran jrong nomar kane ka live video kaweru lamit am ngam kwa man kran jrong ndai sedai perkhat lada jinjar mangi kasi hato ki garo ki ban pau ne am kata ka jingkar shan ini ki ya don bental lang em bat ni ban penrem ya kano kano ka jinglet dan bor jong no re jong no dai perkhat te kata yim dai ban su perkhat lengkot kan haba oi kadon ke ka hok ban tanpau kata ka jingkar shan rei dai ban kata ya ka pilengja jong ki padba ki ba yad bayan ki ba im jasni ki ba im jakpo da ka belah surok na kren kadang nga burom ni ki garo na ken bet ki garo ki brother and sisters of us, brothers and sisters of us na ken mi kumta namar im hari india ni dei bandon kata ka brotherhood kata ka fraternity baru ni dei ban nyalong sipara ni dei ban teli rei ngim dei bat ban kata ya ka pelengja ya kamai kaji jong ki pajba ki ba im baisni ki ba belah nah surok ki ba im ya kabam kadi ya kabam belah kam dei bat ban kata ban pentut ya ki pajba ki ba belah namar lada penlong ka jinga ki hoaj ma phi ki ba penlong ki jinga ki pidon kata ka jing matoy lane kata ka jing thu ka jing phi ban yo jing matoy rei ki ba yapat dei ki pajba kumbalong ka thmaru ke lara don ka thma jong kanu kari lara don ka thma ha kanu kari ki ba yap ki pajba ho kila ban yap kito ki he sarkar we arngot rei ki ba yabun ki pajba te kalong hiru kumta lara don kanu ka jinga ki ba yap lara kim yap du yap damru ki ba yap thangan ki ba sakta ki pajba kata ka jing i ka janga te parlok na kane ka junga ngam don ta berkano ka political party ngam don ta berkano ka seng bahlang rei ngadei u roisimet ngadei u kritik ngan kren bet ya kino ki jing ble bomde haka inok salam tara don kano ka isu kano ka problem ngan kren bet ngam don ta berkano ka political party wait nga sulong tang unong thebut unong kersan rei ngam patrung haka no ka political party namar lada ngai baka party ke banga kersan ru lara kale bomde na kane ka junga ngan kren be ngahaban sei madan be jadi jinsa ngahaban kren persa kalau muta takada ngam kwa benrung berkana ka political party mari menta ngampat kwa ban fokus ya kini ki line politik ngasulong tang nong thebut ngan yai kren ni jinsa te menta lamit parlok keblai sibun keblai sajar